yakni benta jongga kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Baru cikata ngijuken bo sopan ubajumi bha shikitan riwar riboy barhaki jaka bashid ulong tangkum uwe nikiso bangi jubam em komtung. Hindre menta iwe kentai khasi ilalap yakabuj banau new jait so ubahe barbakia la ban shnai ki jat jingbam kumu chocolate bar kiwei de ki jat jingbam tung nyepet ka bakumno kani ka boit balalap dei ni ilong kami Uniu deu Sohphan ubajumi hau ding ba bat hangni la yoi balawan kit na kishnong ki bamarjan ki badan ha kishnong terna kawai ni kishnong ki badan ha kithan sora Uniu Sohphan umdei ubalawan ra banyabam komtu hindre udei ubalawan ra khnang ya kawai ki jingthu barkata kalong ban penkala ne penmi cheki wei par ki rukambam yakni ka rukam shna shiki wei par ki jai jingbam lalap dei kong dasumarlen majau ibadei shnong trai na tirna badminta ishong isa hanong thamai Hadin belawan ra na kishnong bamarjan Uniu Sohphan na buah restaurant jong ka Smoky Falls Mayfi Resort haterna na kabenta ban pombat pharya yu bat ban pinpriang shua ban ra shakar khana hanong thamai na kabenta ban pinlawet bha yu Kini ka restaurant ani ka dining hall jong ka Smoky Fall Resort ka badan pa terna. Hang ni phila banyi kini ki meet maswa ka di dining hall ka baki Torres baki nangwan sini ka jaka ki song bam jane. Ani na du mami ka lockdown ni i ki kam ki bathamai hang ni mo. Ki kam ki bathamai ka ba phila bi ni ki khiu bat kini ki samla kan thai ki baya pen khu yen do Sohphan. Ta maswa ni phetre yu. Maswa de ngi pun khu ki kamera nomor kuasa tulis di mata te bom don shoot badan kena du badan kini kalau lockdown ya try kani kam na tulis bawat ni don kan no bana ki shom kam tri kam na ru ba wan lockdown mentala kono la sebelah steng at bana kam tahi adu badan ku kalau lockdown ya sedang tri kam ini kam Sohphan ba kan no benar sedang ni kam tri la si benai mentah ada bikin ki Sohphan warana sei ya Sohphan warana Sohphan warana siya mati diberi mati kan ini nak tenam yo Sohphan yo tang balong ladang ilum nawai ubriu te long slem ban ra long dunong hi nte ha bangi thit mangi kan nte ha balik thin seti pat ngi sinthit untuk sikali te ka kambeng yang hi kan nang ni phele ki kam ayu bat fikit sisilong hanur kompan ndang ni la sina ikine na pen khoi ikine ngikit sisilong te hang ne ngabangi ngibu usbo la kajong using la kajong ane une usin reng ngikot ngibu la kajong nang tanda dep ngithat hakapor ba rang ka beneng mana ka beneng subu hang ne hi
long kat balong kan re nang tu pat ngisa ra sa chelong wakit daga kali tining kong hinga zang na ki shlong jogin ang kina terna na shela chamati ngilum so phan na ba iwe I basa chi nang ta ile ni pha be ka kaling ngilum na kitu kibreo gi bangi de shengi te ini ki kin thai pre ki batrai pi yang thi actually ki de ki staff ki jongi hi batrai har resort tina do bala zang ka lockdown kum tu kim dan kam shu tingaro ngadan kam staff ti hachaka bang achim staff shani te ka jaka ro hangni ngam dan ka be he shathi har resort pre ka tu ka jaka ka restaurant ka biang ha ban tre kam aphalla ro ka he tinga bo eki ken te me kiru ki rastuna e be ki yo ban tre kam kiwan ha karun travel gen dan kiwan sangot teng sangot ha ka shisni tikim to ka khamot kikim thai tikiwan phia sngi ken Shwa jongkane ikong da sumarlen ila leru ika company coffee nebo ika karkhana teliat coffee. Arsena menshwa pat ilalap se ka boy bataliat yu Shyieng Sohphan bat batchna ki ja Jingbam ki bakentup iki jingdi iki Jingbam ku chocolate bat Kiwei. Uni Sohphan long mental ajan las nem tam ba lazang menteri kam te na do aja hal pra kom tu ngi lazang long dan isakhat na kawe ka department na MIE lembai ba so lia ba yong men le yu Sohphan gen ke bela ban le no Shyieng Sohphan no Sohphan te bangadan ni ka roaster ka berem jong coffee te le kom nu tingi la modify na ka te ka jaka tap yu util jak tu ba jaka tap ka te ka roasting machine te ngalem no nga sang ban roast ken yu Shyieng Sohphan nang roast kum tu te ngi roasting kong e bagin le ya ban chna coffee ban chna jingdi na Shyieng Sohphan te tu ha ja khat prangi present yu CM ru hapo UCM jingi hapo painwit ya ka tu ka jack coffee kin bigi ong ka jingdi na Sohphan te bang ba ulong kum cappuccino ru te dang taru da fiti ham tam black dalang kum black jack coffee ken bam aider ru ka bang ba bat menang kam kan ai shiniru kajing bang kawan lari no Shyieng Sohphan tidan ki preki babang pada bandi kham shiniru te suki nang tu pede ngazang trekam gen bo uni Shyieng Sohphan ngazang rose tikanang rose ka temperature ba kham high ngilap ba danga muchna shna chai coffee kham bang kham smau bi te ha ka sen ngazang ken how jun how ha ja khat phra hi ngazang bachna ya uni chocolate ke ngazang man try shining kong bat ka mokhan mengidan hayeng gum tu ngazang muchna chocolate ken tidang tu ngazang ban le thek kum le chocolate hining kong hata ka sngi ulong ti hading suki ngazang ban le bangam la ban le be da ka animal fat bang chna chocolate nga chna na ka vegetable fat ti suki ke ngazang ban ya ken sang trikam ti ding kong hi le manual hi ki machine ti ba man shwa ti ngim dan hi ta ki machine ki baru gidan be da ka khting sang ban le tu ka tempering bi ong gi breo ti nga chna ngen sang ban le yu chocolate Walada kane ke jingshna ja Jingbam no Sohphan kadang sedang bat ki kor ki bor ompat poidot hinrei la yo I ba ke jingmi kiras dang pan pau hakabala shnaru I ki jing sop ne ki plakot ki bala shna itanat bha hadien bala penmi ke jing dawa ban penya yo Sohphan na ki wei pat ki jala ikong da sumarlen ilai thoru baki ja Jingbam no Sohphan ki de ki babon bha ki vitamin bar ki ya yo bha na ka banda ki brio ki ba fikir bhai ka koi ki khia namar baki don ki ja Jingbam ki ba mi na ki banum khata ne poi chi ki jing pangshini bar ki wei Shyieng Sohphan ba ngasih hapo budang long uto pedeng isna yo ukenja Jingbam ata mahang tu pede kadang duna ka sugar level ka starch content ka carbohydrate hang tu kadang duna tidang ngashim Shyieng Sohphan na uni Sohphan badang long tika sugar level kadang duna bahage te ka tu pedeng ye target ki break bapang shini la ne ki ulang health conscious ki bakwa ban bam duna calories bakwa ban bam duna shini haga Jingbam kilap ni kle uni jackfruit powder ufla beli yang tan kle bo ata masiteng kinyo kan how to boy ata bakibam kinyo siteng na u ata bakijubam bat siteng na u Shyieng Sohphan kabalong very healthy kan baduna ya kanika jingdan kam ka ba shubom ta kibri ki kam kunduna ya ka starch kunduna ya ka shini hangni kiyo
dia nang ta pada ujak tiki pada ngishim na ujak food berjengam utu bengis na di Jingbam long yi ko ban target dia ke Indian market long ba uni tiki ude u kenja snack baki dah khar ki bam hau alu tiki te habana kini ki bon si mencam sedang ngala tribe ha ban chna na uni green jackfruit yo man chna curry na aish na ini tamaki labon di blale ru shaweru te ngakwa ban le compare te nang to suki ke ngazang man chna u tiki tingalap bangala pha testing ru tinang is a very low calorie timanta kibre raki bam 100 grams yo tang ko mashispa plus calories na 100 grams ong ni tiki kambe padu khan uni alu tiki padon ko ba belahe ba calories ko rice pa san pho calories te da ki ko ban bam long ko snack kira ban bam pudina chutney ane ko tomato ketchup kin bam in snack long frozen kira ban bam step ne men si ne ko long ta ke te nang ta pada kidan sa Kiwei pada ki bangi snack ong ba ki long ko ki soy kini ki Nutrela soybean ki soya chunks te ni rung isna na u jackfruit hi te utu pada ngin sna pada na u jackfruit badang long hi na usap pan badang long te utu pada ngi sna ki hadang i tha ha ka solar dehydrator nang to pengi dia ngin dia ba kembade kini ki soybean soya Nutrela kum to ken ilai thuru bila yo ek jingdawa ne Kiwei park ke jala jakori India na kabenta ban pnia yo ye kini ki jingmi na gane ga jingpundan kamyo Sohphan Pertemu jing pek jonga mentah ke diman kudu bangi la ai kumtu man hakini ki balik lamba Sir Sri Padre dan ude actually ude waterman of India but ude ubri uba promote high jackfruit ude na Kerala to la promote hi ki product zangi tingil ayo bun haki inquiry na ki bade na po Kerala na Maharashtra Karnataka ki ru ki alang lingo dan ule we la pha shaniru yo usi zangu ban penyerap ban develop chocolate yu uru ken ti kadi ngele be banyo ginde bengiyo ki target market kum ki Delhi Mumbai ki brik belong health conscious kam ye kata hi bengi kwa kan hasilong ngin bu be ha ki stores bro kum bangi jubo yo coffee ngin bu ngin